bat ka jingman bha kumshi benta jong ka azadi ka amrit mahotsav ka Special Olympics Bharat ka lapenlong ya ka National Health Fest na ka benta ki briu ki badan ka jingduna ha ka bor perkhat katay ka National Health Fest for Divyangjan wike kan pet bnya ya ka to ka ni kinong ile kai ha kiliang paper kum ha ki bnyat khmat bat ka bam ka di ka batay ka mat ka phan kumban chukadaw hang ni hamiglaya ki dan kumba saw hajar ngut ki briu ki badan jingduna ha ki department kani ka program ka terwa ya ka jingkni bnya ha ka liang ka kot ka khia ha baro arphuai tili ki ja jingduna ka to ka ni ngut ki badan jingduna ha ka department ki lawan bani shimta ha ka tai ka program ha ka ju ka por ka thmu ban ai jingi ka ya ki briu ki bla pentebet ha ka liang ka kot ka khia bat kam yele kai kumju ban penbiang ya krukom sumar ka bapaka bat ka jinghi kai sha ki nong ile kai ki badan jingduna ha ka bor perkhat bat ki wei sanspa nyu prangut ki officer ki basha kila shahi kai ha ka